Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Border Dispute Redressal Forum HBDRF ula pen pau ke jing sngop kya ke bajur halor ke jing ki badang breng ha ki than khapu da ka bakno baga jing bom shim kya ka Government of Meghalaya ban pen bet ikish nong ki blayo jing ithu na ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC na du usnem arhajar arpuar bat arhajar arpulai Kalawan ra shibun ki jing ki pat ba ha ilaka labang nong phalut West Jaintia Hills District u sungo ulo ong ba ka jing ha ki benta khaput kam dei tang ka jing ka jiaput mri ka deiru ka jing khun banya dai ka hok ka khndo ka shiam ba ka jing ithu jing ki try mulung ula bu jing kli balei ba ka sarkar kam bat ithu yegini ki shnong wala ki pat ba kilamat shibun ki jing kum ka jing bam shngan bar ka jing bam yo ya ki kot kisla kum ka epic adhar card bar ki scheduled tribes rnat ka wei na ki mat ka bakong san kalong ban ithu no baro kisnong ki blapen na da ka JHADC nang maki pat ba kin yo apply ya ki kot kisla ki badan kam hakini ki sngi ba mentala ong uchaman karkum ka jing ithu jang u wala ka forum kala pha jing tho ka sarkar ban karpat e jing ithu igini kisnong ndai ki officer snong kum ki BDO kim pat shim khya ban ne ka kam ula banjur ba ka jing ithu pat ba ikisnong blapen na kan plilat ikinong shong ban yo ya ki jing ra pat ba bat ki kot kisla ki badan kam ulo ongro bahagi ni kisnem bala le ki pat ba ki than khapun kilamat jing kum ka jing bam shngan ka jing pen kan re asnong ba ka jing bam biang ka jing ram na ka sarkar bun kisnong khasi ulo ong ki dang ha ba ka jing artotin ba ha ka ba yade ba ka jilla ka bari ban pet yaki ka bon ra ru ya ka jing bam yo ya ki jing rap pat ba u chairman ula pentep ba ka HBDRF karang yai buddi ni ki man da ka belum jing tip na kisnong ba pher ba jing yakran ber kinong shong shnong ka forum kan penkre ya ka kaipon ka bapura halor kini ki jing bat ons IT sha ka sarkar jilla bar ki por badai pen shu la pen pau ka jing sngokya halor ki kam be an ki bala ban mi na ka jing bam biang ka jing ya ha khapun kinthum ya ki jing wan rung be an jing ya ka ji hapren kinong shong shnong bat jing ha ka rap karyang ulama ham balada om shim khyak loi gini ki jing kanang jor bakta e ki jing suk bat jing tili ula kentu ye ka sarkar jila ban pen khlan ye ka jing trailang baki jila marjan bat ban pen state ye ka jing kran ban pen bet ye uput usam na ka bashai bar ka balong hong ulong ru ba ka jing kran kam dei ban sa atang haki ka dan sarkar rei di ban snap ka sur jing ki pat ba ha ki than khapun ha ka bukut uchandra me sungo ula kentu ye ki pat ba ban nong ki ba yaisha bat banum sha apan shoy hakinu kinu ki jing pen kulmar henry ban kershani kilat jing kran pat ba nang ban wan ra ya ka jing suk ka bane bar ka jing tali hame khalaya bat ki arngut laingut kita ki irwasar ke jungi bat ke jungi kran jungi ka longba hadin kata ke jing sim sting pelat jongga sarkar Meghalaya namar ku melong menta ngadu usnem arhajar RPOR arhajar RPOLai District Council keladep reunification ke elakal bang na pelut kumang kran skopor ladep aisanat iu acting doloy ladep aisanat iu hek snong ru ne hadu mentaru gemut baka sarkar Meghalaya kampar itu ini kisnong kane gade go wei ke jing ka bakong san bah te dene ga daw baka sarkar Meghalaya kam itu ye kini kisnong kami sibun ba ke jing ki briu jungi hadu menta kim yo iki epics kim yo iki adhar kim yo iki birth certificate kim yo iki scheduled tribe certificate bat ki beki kane ka bapen keluar marjing mut bahai ke briu jungi te dene ne ga daw ba ngine ke por ngile dep ai kata gejing thok ke babiang chaga government pet kat kung ke prosedur ya ki schedule states mo te sisin ki snong ki thak bel itu da District Council UBDO de ber recommend no but under de recommend UBDO ke ke sarkar Meghalaya ka de ban itu no ken ban enroll no ke gitu ki snong baro ban yo ta village code bar kumta ter te hadu mentaru ke sarkar Meghalaya kampat le te kene ke de ke be gejing but de ne ke daw ba ki briu jing ki myo ge ta ki kot ki slaw asa usuk ba bar pendek bar usuk ba bar penop te dene ke daw ba haga jing de bagane ngila aga jing tho je government te ke government hadu menta kampat le ai om tang jing tho mar khmat ga sarkar ngila de keren ngila de kendu bar chief minister ngila de kendu bar ke sarkar lu ngila de kendu re hadu menta ngi padio kata ka respon ni eru hadin nang tang ngila pan la arsin kata ka respon ayu government kelale re ya kata ka jubab ru ngi ngim yo te dene ne ke daw ba menta ke leng jong aku misarman ngalawan sene ban ye kendu bar kene gi nong yalam ge jungi te ke ega jing ya keren jungi menta kalong ba setang ban perlong de jing yakhi setang ban perlong de jing yakhi ngamar balai ba
dak lenti ke bejajai ngeledep yai kumbang ong do menni nadu arajar kendai ngel form ya kan forum jungi ngelay lenti klaim song thai kumba pi press media barok ke beri nya trep ru liu i kan ke jing le jungi te omdan lat su do kumwe tang ba yemen tahi na kaliang ke jungi na kaliang ke junga nyimpat la ban rai le nyimpat la ban ong ha kan do lenti gen yakhi tang ba ngi le nenga ngile pen sisha ba la da kumwe kumdo ngi ban se ban penlong no de jingi ki ha jingi de bakani ka kam tar hadu ba ka government kan sa ai ka ta jubab ke long menta de negaliang district council hi JHADC mo JT Health Autonomous District Council nang kong hi kal ai sanat chwayu acting deloy uprolin semayang hadin gane kamut balapan im ya ka elaka mo te la ai sanat no ya kumba RKO arteligi sinong na po JHADC bat menta pi sete kubang ong duduk menemo ki don ki snong ki basak penting bat ki don rugi snong ki basak penbej de deng ki daw hadu menta ki dang don gitu ki we ar lagi snong ki ba mar jan bar ki snong kar bi kim nur reban apply sanat he snong sini po JHADC kan ni gede ke we ki jing e te menta ki la don hi ki ba apply te tharai hadin hagini kita yu beladep ka don ka session stage po JHADC te hadin kan ke session kin sa ai sanat igini ki snong ki ba dang ayu ki ba dang apply tomorrow hapo lai sao teli nem ngelipen triang cepo asam ru gedang bun ba hi bam don epic po mikhalia ru gedang don hi namar ba asam ngem trek mikhalia pat ngimio de ne gini gadau re mentana gadau jing de wajong kakap le school na du kena ge ba kelas 1 turut 8 adhar klem epic nang non yo adhar pi den gadau menta ba kumang ong meni leng ba jong ani jing de wajong kakap mo balik belaru ke pan epic balik school ru ke pan epic ke pan adhar te kibriu jungi kemlak ban sya pi dene ke daw ba kebu jing e yang ye kibriu jungi ke te kumbalong menta kito ki barang lak ban sya kidang ye sya ki bepli begitu ke malak ban sya te don ki ba mut ban lek sa asam de pi lada ngi kren ye kata kalong ba e adu kata-kata mo namar menta ya ka identity ba pura jong briu labes no hakikot kisla omde shu babes hakata ka jinglong trasnong bujung u ya ka ba la pun hangto la kha hangto la dong long dok long snam hangto tegi tip hi ba kibriu hangte hi de khasi penar identity jung ki na dong sedong ke tim ke telik reti ke dustur ngim la ban len tang bala da yai pat kata proses ke bal ngabaki kot kisla te kin salong dong we no ke kin long kumnor kumdo kum kita aliens ki bahap na beneng dengan kin yarai kumno ke sarkar tang kata hi de ble te wat ai kapor balong chief electoral officer ba Friday mo ba Thomas hakata kapor ngile ikendu te kumno ke state mi kaliya kana epic habat pang kisnong ru 4 itu te 4 don te ane ngamolu ber kila itu hoy iyo jinte gidang don ke ba padio epic te ketu te PE ba kai hak jing tip jonga mo te ke polling ga habe po tum tang ba kisnong molu ber te gila ban le ban apply epic sinis po mi kaliya de dene diga daw menta haki por dep kumno gile ke jingjian lu senam arjar ter ngaya kren ni ketan ke por hadu arjar khan riu khan yeu kumno kile palat bani gimarat kamut ban bekno yingi ken nemar baki asam ki don kam de yigi briu ki don kam yigi jaka pi te haba menta kim la shu ban be te ki sa pon ki sa pa ki sa ayun oke ki ban bek no ken lamba kita skim berit beria ki development kum ta ter kumbang yo iba haka lala ngapa kala khat para terik mo kar praterik jong bna feb UCM jong karbi anglog tuleram ronghang mulai hiar celu cepo snong lamarang ban pelong kata ka mass joining program bar ka baar pande dang ka ne ka praterik ledang ngam klet mentau bnai march udang hiar cepo snong muriap menno kampat judon kum kata ndre hakum ka ne ka por ngiyo iba wat UCM jong karbi anglong ru ulai hiar cepo kita snong penar na ka bentaban pon ban pa ban kejo di gebriu jong ike nagaleng jungi kum ko forum kumbang ngili railang ngi kentu bat ngi kerpat bara ke cukup poru siau ban ong bangi baham ru yepi ikasi penar jungi bacong basa cebuk blok 1 dalile ru pimbe ban ngop ha kata gajing pembej jong be pat kiken hujaj benreu to oi karoi ka par ngi don kam tang ba kumba long menta karo ka par ayu kata ka bawan tang ha hachwa ka election ke ide ban sngeu thu ye kata ide ban sngeu thu namar ba kumba long menta ni kita gi basong basa ke cekah kaput bar khamta po blok 1 haga jing sisa nyimdai bani si mentah kinuk election ru namar ba nadu bangilalong nong India ngi sulong ta kita nginong job election te
one election Meghalaya ru ngiat hep, one election Assam ru ngiat hep, tang bahadu mentau puru Assam ru pati kena kata garoi ke parle na ya keren. Te hage jing sisa barkan ni ga mat lan ni ga de jing le jong ka sarkar hi kapan bor yengi ban boycott ikani ga election. Ti has ka we ga mat ka ba nyinyi